Kadai hakasin ka banang kong haka history jong kani ka tournament FIFA World Cup. Kabakini ki South Lee kiri kin sahab ban yikun persya haka semifinal. Kata kiri kibadan tang hapo ka top 4. Bat haka na ka video ngin yas ngap kumno ajing keren Lionel Messi. Syapang ka England. Haka bayday bakadai kasin ka banang kong haka karir jong Lionel Messi. Ban yikun persya iya ka England. Bat haswa ban sedang ya kan video ngagarpat ipi ki parlok ba pin ngop haban subscribe like but press your bell icon te hoit parlok menta habangi pai syakini ki South Lee kiri ki balala aban qualify syaka semifinal jong ka FIFA World Cup jong usnam arjar arpun riu kata ka Fran ka ban sahaban ikun persya ya ka Spain ha ka semifinal bat ka Argentina ka ban sahaban ikun persya ya ka England. Kaba kani kadai kasin ka banang kong ha ka FIFA World Cup history baya ka semifinal jong ka World Cup ansay kun tang da kini kiri kibadan hapo ka top 4 ha ka ranking jong ka FIFA kata kat kum kelas update jong ubnajon ha ka khatway tarik ka Fran ka wan ha ka kerdan ka banang kong ka Argentina ha ka kerdan ka baar ka Spain ha ka kerdan ka balay bat ka England pat ha ka kerdan ka basaw. Syuk kadai hakasin ka balay babarok South Lee kini ki champion barim jong ka World Cup kin hab bani kon ha ka semifinal kumta ha kini ki jing semifinal lakmil ti bha bakin selong ki jing kai ki ba itanat namar barok South Lee kini ki tim kilong ki tim ki ba satar bat kumba ya ka golden boot jong ka FIFA World Cup ro kadon ka competition tang hapdeng kini ki lai teli hi kiri katau Hurricane bat ujud Bellingham mat rugul hakane ka World Cup kilala aban tep lepa nakaleng ka England ukilian Mbappe pragol lala aban tep lepa hakane ka World Cup nakaleng ka Fran bat Messi ru pragol hakane ka World Cup nakaleng ka Argentina kaba mantau Lionel Messi udang bat haka kerdan ka banengkong kumutau all time top scorer haka FIFA World Cup da kabau ladan hadu arpuetli ki gol haka World Cup bat mentaru Lionel Messi udang bat ia ka record kumutau rangil ka ubabon assist haka FIFA World Cup kaba udan sipeu assist menta bat ia kini ki program yel ka jong ka semifinal ansas dang haka khat sauteri ka Spain persya ai ka Fran haka por khat arsteng senya bat ka Argentina persya ai ka England pat kan sadi haka khat santerik haka por khat arsteng senya kaba hakini ki jingil ka ansa shim yakarai mano ban poi final bat habangi pai nakalyang jong Lionel Messi kanai kadai kasin ka banang kong haka karir ka jong u ba un sahabani kun persya ya ka England Lionel Messi ul ajing keren halor ka jingi kun persya jong u ya ka England da ka baulong ba umpat juil kai persya ya ka England kumta kandai ka jingil kai kaba kerpang Syuk long baki jingil kai persya iya ki kan honri ki bahe kilong ki ba kerpang bat kadai ka jingil kai semifinal jong ka FIFA World Cup bat ngin sapan kre bha laong Lionel Messi bat hoit perlok iya kini ki program il kai jong ka semifinal ansas dang ha ka Tuesday bat ka Wednesday kataru hak por kat arsteng siteng senya